Hynnin ka janmiet ka 2 tarik u bnai August u snem 2023, ka jingïakulmar thlem ka la mih hapdeng ki shipai jong ka ri India bad ki riew kynthei jong ka jylla Manipur. Ha kaba na kata ka jingïakulmar thlem haduh kumba 17 ngut ki riew kynthei ki riew longkmie jong ka jylla Manipur ki la mynsaw jur. Kane ka jingjia ka la jia hapoh kata ka shnong Kangvai bad ka shnong Pakachaw kaba don hapoh kata ka district Bishnupur. Bad kane ka jingjia ka la sdang ha kaba ka sorkar Manipur ka la ong ba kan tep ïa 35 ngut ki met ïap jong ki Kuki hapoh kata ka district Bishnupur. Hynrei na ka liang jong ki paidbah Meitei ki riew kynthei ki la mih paidbah ban pyrshah ïa kane ka jingthmu jong ka sorkar Manipur. Bad kumta kane ka sa pynlong ïa ki paidbah Meitei ki riew kynthei ba kin mih shakhmat ban leit tur sha kita ki jaka ha kaba ka sorkar Manipur ka la thmu ban tep ïa ki 35 ngut ki met ïap jong ki Kuki. Bad kumta ha kane ka jingïaid lynti jong ki riew kynthei Meitei ki la shah pynsangeh noh, ki la shah block noh ha ki shipai jong ka ri India. Bad kumta ka sa mih ka jingïakynad hapdeng ki shipai jong ka ri India bad ki kynthei Meitei, namar ba ki shipai jong ka ri India kim ailad ïa kita ki kynthei Meitei. Bad ha kaba ïadei bad kane ka jingjia ki Meitei kynthei ki la ïatur beit, ki la ïaphngïan beit ïa kita ki shipai kiba la kah lynti ïa ki. Hynrei ki shipai kum shi bynta ban pynher krad ban pyllait na kata ka jingtur be-aiñ jong kita ki kynthei Meitei, ki shipai jong ka ri India ki la siat da ki pistol tdem ban pynsaphriang noh ïa kata ka jingtur be-aiñ jong kita ki kynthei Meitei. Hynrei wat hadien ba la siat da kita ki tiar tdem, ki kynthei Meitei kim sangeh ba ki tur beit, bad kumta sa mih ka jingïakulmar hapdeng ki shipai bad ki kynthei Meitei. Ka district magistrate jong kita ki district ka dang shu dep weng ïa kata ka day curfew lane ïa kata ka jingban ha ka por mynsngi. Hynrei ka district magistrate mynta ka taïew hi ka la weng noh ïa kata ka day curfew. Hynrei mar ïa weng kane ka day curfew, kane ka jingïakajia ka la mih biang hapoh kata ka district.